Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bamta kasngi Nagalyang jong kaseng hito Southwest Khas Hills District haga jingelam jong usamla polios thirniang President jong hito Southwest Khas Hills District ringkan uskratri jong kaseng ba Ash Marshall Ramsit minta kasngi jong khat khandai trik kalaling kot arhajar arfulai kala hiar ban jurep ek hospital Shispa jingthia kabadan hamau kerwan Southwest Khas Hills kabarang Shupli Shen hakini ki benai baladam haga jinghiar jurep jong kaseng hito Southwest Khas Hills District kalalap Shibun ki jingduna naga benta jongani ka hospital kum ki tiar gitar ki badai ban pendon kam hangni kaseng kalalap ru bawat tang ki kuarta bansa ki doktor ki nurse bat ki staff ru kampat don kumju ki staff ki batrai hangni ru kimpat biangnut hagani kashispa bedin halor kane ka benta kaseng hito kala berngem banang ni syakman kanyai budin shu naga benta ka bhaga mian jongani ka hospital thnang baka dong ka than kanyo ye ka jing syakri bapura nagani ka jaka suman Nagaling jungi ka sang hito Southwest Khas Hills District mentagasgi nilawan ban inspection ikani ka spajing thia te katkum kabangi lap hangne kalong ba sibun ki jingduna hakaba lap stang ban trikam ikani ka spajing thia hoi kadai ka jingker khu ka jing snow yo jing mentoy na kalyang ngi ki pa jong Southwest Khas Hills henrei kata ka jing kermen jungi ba ngin yo jing mentoy na kanai ka spajing thia nda kila sedang nilap menta sibun ki jingduna tena kalyang jungi kum kaseng ki kumbang ilaya sedang nadu basdang mentang nang yai budin nang nesmat bangin penolong ya kene ka jingdun kam ka spajing kan ya katkum ka jing trekam Kit khot jongka hito Southwest Khas Hills District ya kabam ta kasngi milau wan banli inspection namta kanika 100 bedet kabadon hangni apu Southwest Khas Hills District kabala de inaugurate uni arpu arterik benaiba khadar arjar arpu ar ya kabam ta kasngi i wan le inspection hang ning lat ngidang labun sibun ki jingduna nadu ki kuatar ki jakasa ki staff ki nos ki doktor kidang don sibun ki jingduna te nang ni sakmat kum kaseng hito kakwa ban budin nang ni sakmat ki jingdon kam jongkani ka 100 bedet